Publaya pi baro ngadei marina kashnong trajo ngadei na lectura mat ngapiang sengubhaya pi baro sya kini ke channel jonga lectura roots peit kat ni ki shilut syntiew bat kimi kat ni halor ki dieng namar bakal adei ke por pyrem Piyo ha shua ban mi kisla la mi pen ban shua da kini ki shilut syntiew bat ka rukom mi ka per iwei na iwei nuksa kum kini ki basaw hang ni piyo kimi shi kan hun kini ru ha shua ban mi isla kimi nengkong da kini ki shilut syntiew pet kini hang nilai kimi isla na pedang ki syntiew kalong ka ke baphuh mde kata ka rukom mi syntiew kini hang nepat kimi teman basaw na ki syntiew bat ki penken mau ya ngah ya ki teman jong kamiaw pet kai phi uni hang nepat u syntiew utap ikung usno sa phop ni ukan phat bat kisembai baret bat bayong kisno halor kini ki syntiew phila banyo ap mo ngadak het kini ki syntiew kitap longkom ki ksai bastang bha kapor per MT kade kapor kabangas ngu tenat bhaban mi shabar pitip balai namarkat siya bangalit ngayo ki dieng bahe bat halor jongki ki phuh ki syntiew ba itenat kerhai bat wat lada ki phuh tang sipor henrei balai mo ki pin itenat yang ikat ni kat siya bangapet ya kapor pyrem lada dei haki pak, ne haki lenti surok, ne haki kper jong ki brieu, ngalak banyo ki buon ki ding syntiew ki baphuh da ki rong bapher. Bat ngaju smat pa ban kenter kaya ki. Bat pitep ngatarai ngalak ban kenter ba roshis ni. Menta ngas ngokum kanong ya tho ban. Ni udieng ubadan hapak udai ubala temen bah bat man kasnem uphu shibun ki syntiew bat man kasnem ngam juklet ban wan peit ya bat klem pep ngam jula ale persya klem dasma namar ba usma yubi bah upen kyntait dia kejabieng apmo ngan pen ibhaya phina jan peit ulong kum ni peit ulong li ping udan bastem bat baping de wow ngate nga itenat bahaya ki tefi peit utai hang tai ru udai udieng syntiew ubahe bha bat ngadan bok phi namar udai udieng ubadan ha jan yeng jonga bat de na kata kadaw ngam juklet ban wan peit ieid ya da kabatung da ki dieng syntiew kumni kaya rab ban pen iphieng ya ka mariang ban ajing bam ya ki kenyang bat ya ki ngap ibalong ki bakong santam ban pen bahaya ka mariang bat dai maki ki ba pen sapriang ya ki jingthung ki bakalasya ki jingbam na kabenta jongi ki brieu bat dai mangi ki brieu bayo jing mento shibun na kini ki dieng ki syntiew bat ki ngap pet kiding syntiew bahe om tang baki pen itenat henrei kilong ki bakong sanro na kabenta ka mariang kiwei na kijat dieng syntiew ki banga itenat kide kini ki jakaranda phi pet ki phuh kar hai halor utei udieng bahe
Phila juyo iekai kumya uni ujat dieng syntiew. Hakapor pyrem phuh karai kumni klam kisla. Peit ulong kum ubuke ba itenat ladaki penwandur kum tayem day. Ya uni pat kila penwandur pelun kum kabol. Wat ladaki syntiew ki phuh rit makna Henry kidon la kajong kajing itenat pi. Wan mat ngangin leit ring plem nang tay na jan pi. Peit itenat uni hang niru. Wow, ngate ngalayap bet yaw ni uding syntiew lailak. Tang ba, day pat kan syntiew lailak tengka. Syato tip udan ni umdan ni kum ni syntiew. Ngam da tip bha tu pi. Udon bon rong pi. Udon ubalong light purple kum ni Kum juro karong purple bajungom ba. Ish, pet kajing itenat baham day. Ngati ngam la api kram dasmai ki syntiew. Kini ki syntiew om tang maki itenan henry kisma obi ru. Uni le piyo upo arang ha ujo udieng. Ubale baru ba purple. Pet kati hang tie walada kadai kejaka pat ba amakna henry kitung pen itenat da kidieng bat kidieng syntiew. Kani hang neru kadai ka shnong ka bashim benta mansumar bat pen itenat ika keper kum ni. Kitung da kini kidieng baphuh syntiew. Bat klempep ngatharai kani kejaka kakring ya shibun kibriu banwan ieid bat shongkai hang ne hakapor pyrem. Wow, pet itenat kita ki syntiew baphuh alor kidieng. Ni udieng basau kisla kum syato kin pi. Tang basha ni pat phuh syntiew tu pi. Ne tip syato ru phuh syntiew ne ngam dakan mau ba. Peit phuh syntiew baret bat udai rong stem. Udai hang tay udieng ba ukam pala pi. Phuh syntiew da ki bajar ngam. Ngan pen iaikai pi na jan mo. Ulong kum ni pi. Nga itenat bahaya karong jerngam bastem jong kitai kidieng. Ali ping nyelit pet kai na jan. Peit kajing stem kisla tamlong kum ki syntiew hi. Peit kidon ki shilut syntiew baret bah pleng. Tip kin phuh syntiew bajar ngam ne balik ne kini. Phila juyo uni ujat dieng. Udai ujat dieng telai pi. Peit mentau la kyndit thiah. Bat kadai kasian beneng kong do bangayo ibu phuh syntiew kum ni. Ui pela bat itenat baham day tau syntiew. Uni hang ni udieng syntiew ubangayap bet palat na baro. Kakerteng jong kadai la bernom. Wow, peit se kajing yap bet ban peit yaki. Ki phuh renjup kum ki tieu dieng. Bat kapenlong yaki brieu bakin kimit chatrong ha baki ieid nang ne na po. Wow, hanga marway ti kitab ikum kijing deng ksiar pi. Hakapor pyrem shani
Sakiwe pat ki dieng syntiew ki baphuh itenat, kidai kini ki dieng cherry. Kini ki dieng syntiew ha kapor pyrem, ki phuh pen itenat ya ki surok kumni, kat baha kapor liur pat, ki yadaya ki kali, bat ya ki brieu na kajing shet kasngi. Wow, pet kajing itenat. Kumno mo syntiew pile, bapi phuh itenat kat ni man usnem. Syuk pi, kanda syong perkat kendiat no ha, lor kani ka ben. Ki dieng ki baphuh syntiew, ki pen kan mau yungi ba kajing im, bat jing itenat, bon sien kalong kabalengkot. Ti na kata-kadau ngidei ban khen kor ya kajing im jongi, ban im bat ban lek ngau bha, kat pangidang yo lat. Kajing sneng bangidei ban shem na kane kajing phuh syntiew ki dieng, kalong babaro ngila ban phuh syntiew, Hendrai ngidei pat ban kan mau, baman iwei nangi, ngidon la kajong kajing itenat dejing babriu, kum kini ki syntiew. Tie bye-bye. Saya Syong Suk Baro, let's go pawat klik ban subscribe, ha ke channel jonga, like Terra Roots. Bye-bye.